Khublei phi baroh ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka film Khasi na ka por sha ka por. Te nga don hangne ban pyntip ïa phi ba yn pyllait ïa kane ka second poster jong kane ka film Dhaka Escape. Bad ïa ka first poster ka dei ba la pyllait da i Bah H M Shangpliang. Te phin i hangne kane ka poster ka long kaba itynnad haduh katta katta ruh. Ine i dei i actor Phira Dohtdong bad i main actress i dei i Nadia Syiemlieh. Te phin i kane ka poster ka long kaba i khlaiñ haduh katta katta, phin i ki dei ki tyllai jong i actor Phira Dohtdong kiba long i khlaiñ haduh katta katta, ym tip shuh ka don kaei ka daw mo ba kane ka poster ba in shon kumne ïa kane ka poster. Bad namar ba kane ka film ka dei ba la ring dur shatei sha Bangladesh, nga tharai kan long kaba itynnad haduh katta katta namar ba tang kane ka jinglong jong kane ka poster ruh ka la long kaba i khlaiñ, kaba itynnad katta haduh katta, kaba lah ban pynring dur ïa ki paidbah kiban wan peit, kiban wan kyrshan ïa kane ka film ynda la pyllait ïa kane ka film. Te kane ka poster ruh ngin pyllait noh bad mynta sawdong ka sor bad kumjuh ruh shatei sha ki thaiñ nongkyndong ei ei ruh, khnang ba ki paidbah kin wan ban peit ban kyrshan shisha ïa kane ka film Dhaka Escape. Kane ka film ka dei ba leit shoot shatei sha Bangladesh bad kumjuh ha Guwahati ruh. Te nga kyrmen ba kane ka film kan long kaba itynnad haduh katta katta ruh bad phi la ïohsngew ruh ka jingrwai jong kane ka film Dhaka Escape kaba la act da i Bah Amazing Kurbah, kumjuh i Sherilyn Rishisha Mynsong bad i actor, i main actor jong ngi hi i Phira Dohtdong. Te tang na ka jingrwai ruh ka long kaba itynnad haduh katta katta, ka long kaba sngewtynnad haduh katta katta ba ki paidbah ruh ki ïa shad, ki ïa rwai lang mo. Te nga kyrmen ba ïa kane ka film kan ïaid ïew kumba ka ïaid ïew kane ka music video jong kane ka film. Te mynta ba kane ka film ka la ïeng lain hangtei ha Bijou Cinema Hall Shillong, bad ïa kane ka film yn pyni paidbah ha u bnai October 2024. Te na ka liang jong nga, nga kyrmen ïa ki paidbah kiba ju kyrshan hi ïa ka film Khasi na ka por sha ka por ba phin ïa wan ban ai jingkyrshan lem ïa kane ka film Dhaka Escape bad ba phin sakhi hi ïa kane ka film da la ka jong ki khmat. Te hangne ha poster phin i ba i actor Phira Dohtdong i teh ïa ki dei ki tyllai ha ki kti jong ki. Nga tharai ka don kaei kaei ka daw ba i leh kumne, i leh kumne ha ka kti jong i, tharai i dei ba i shah shoh ha ki gang ne i shah shoh shatei sha Bangladesh ne ngam tip te. Te nga ngeit skhem ba kan long shisha kaba itynnad kumba itynnad kane ka poster hi jong kane ka film.